Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Hatu pikwa baki janjong pikin kuit ha penat kam da ka Oswell Soup hilaban yo na barok kidukan ka IZ Group of Institution Bangalore kadai ke college babhatam nagabanta ka jingkuli nursing but paramedical course hospital training hinyo scholarship but 6% ka kam haki hospital bahedo India but shabari na banta ka jingkuli ka jingseo ka paret but hila ban legu ban kuli da ka education loan hila ruban chukola ho number khandai nyo saw san riu pranot lani khandai pran riu license arn riwe khandai pra ka office jong ka food commissioner ka sarkar jila haduk menta kadang yai beteng ban le test ya kidok kha khnang man lap la ka don ne em ka jing inject da ka dawai formalin khnang ba ka dok kha kanam puut ha ka jing ekran bat kilat pathai ku bor ha ka khat artarik ujliu arajar arpulai ka deputy commissioner jong ka East Khasi Hills district ka kong RM kurba kalaya thu ba ka jing inject dawai formalin ya kidok kha kamshim las dang nagane ka jila Meghalaya Henry kalas dang na ki weipat ki jila jongari India kala itu baka jingkang bandi yaki dokha kala sedang shwa na kejala Assam. But hadien kata, hadien baki officer jong katanat food safety. Kilalap ya kajing inject dawai formalin haki life hoteli ki dokha bala shim nuksa, lahap ban penjari marmar daka kendon ke bakang bandi yaki dokha hadu kat sansengi kenti. Hakbe de begini ki dokha. Ni shem ba ni yo kitu ki kubor na keleng mong na ki mde tang na ka state la jong ka klem sedang nang ni. Kesedang nak kiwei pat ki state hakari jongi kari India but hang tu hagi kot kubor ngila yo iba ki don kata ka formalin hagi dok khama la detect ti kala khang la ban shwa ha Assam de bikin mau ti hadian nang tu ki officers jonga ba ro we ka state ki la shim ki sample ki la pick up ki sample from nabaro we ka state but ki lawan ra shala but hadian kata na ki sa pa artli ki bangila deble e ka testing Laibo tali naki kidai ki badan yang kata formalin kadai ka preservative ne ka dawai ka ba penne ya ka no kamar mo ka ba penan kam ban penne ban ka numput te la penan kam ya kata formalin ban ni lalap halai po tali kidai kidok ha but hadin kata namar ba ngisu thu ba kadai ka kayap ka im jong kinong bam ya kini ki jing bam te ngila penmi ya ka ni ka notification ha ka pratarik Jun Kenang ba ngim up haduk benda dep baru khoi ki report haduk benda dep kita sepatli ki dok kha bangi don ngi claim up ya kata mari yo hi ka jingtem ni pen ban no ya kan ni kata kalong ka precautionary ne ka lat ban te la kam banum di show ya kan ni ka dok kha ngila le ya kata ha kata ka pratering ban ngila ai por khat san sngi te hadin tak khat san sngi lada ngi live ru lada le Haga yo nama kini ki dok ha hadin baki wan nakanu no maka state kinda poi ka state jongi ki poi bej ha po kliyo mo ki bawan hang ni ha so jongi lekin lawan hang ni kliyo ki dik black pack bahadu tha tinda ki lawan raru ka certificate ka balinga long ka dan ki certificate haki bala pen ibam dan e ka kata ka formalin re nginda kala ya kata ka dok ha bede kan la nak nek shiki wholesaler shiki nong di ki nong di haki yo ki han tingila collect naki ye kita ki dok ha ngilap bakadan kumta de na ta ka daw bu ya kata ka dawai lan ha ki ay kata ka dawai ngimla ban establishment ta ngi kerpat ye kitu ki association ro bakin sngo ba ngi so thu ba ki do e ka mai ka ji ban re ka kham kordor pade ka man simbreu ban ya ka ba im ka tu ka ni bakin nyo ja tenang ta ka dang ki ru ki sngo thu hi ba hadu man ta ka sngi hi klam dan ka no kan no na ka liang jong ki bakin le be an bakin de la ka de ka ta ka do kha ka bang ngila kham bon hari ka ni khasan sngi ka mundang em kata ka shong ha ka leng ong pi hadin ka khatsan sngi ngin sa lek hang to kli yo bo ba ki pli ki do kha ki bom poi ngin sa check bia tilada ki don kata ka bi ba ong mo tengin no pat sya ki mandi ngan hap kli ni doktor papang lada ka don ka nun no ka lat ban test mo hi ong te ngan kli pi doktor ada jing chi sya ban ong hi ba haji syam dei lo ban bu dok formalin mo lan ban inject lan ban sampai
thì vẫn ông vẫn nhẹ vẫn sai cái đó khá gì xa là đây và như bên cầm bị tăng đầu thả bật bạc min và cần long bị ép tay chịu packing tăng cái này thì đây và cái gì xin có bu menor người làm tiếp đây haji xa cầm đây thì bạn yêu thì là bật là ông bạn lẽ là quay nghiệm ra thì là quay cái làm có một bác người depend về hạ kata và cái đó khá là quan bagi bác cái đây bạn long pakar betul thắc bật cần long ép tay kumbala batay ikong mukim mene yang ba kat hangi hak kam jongi commissionerate of food safety ka office jongi ka di ban test man kasngi tengi ka lagi kin example jong ka local fish fruit man kasngi ngi dang ka lagi so ya kata ngi select test ngarungan ong langkum ba ong imam hi long ngitip hi mo ba kadon kata tang ba katkung ka jing ya thu jong kibrio te ke formalin pila ban at hak how ice pila ban chuwe ke dok kha tu how ice ban formalin leni la ban chu inject tamba kidan hidu ba ong ba pila ban chupen di ya ke dok ya ke formalin na ka shentur jongka dok kharo so kibon ki jet ki balaban nama ka main intention jong ki ba bakinam kwa ya ka dok kha bakan poot ki kwa ban penne hele ban penne jubori ka do akha ban nampon kan sdio pedin de la bamban te kita gitu Oke, terus kali ngai ke begitu bi na lang medical na health department kung ba performance ko bila ong ito Dr. Veronica Mane ang life ko ang laga jong ka 37% formaldehyde kalaban chili ka jini ubrio the small amounts ro laman ta ngi crunch pa nila jindon do khala de bang kana si kan lang na kamet pe ko mapikta bi kene de carcinogenic formula de carcinogenic chemical de kan ta ya ki to hotman manin kong na de ki bang ta kene ke digestive the gastrointestinal system and ta ro ke central nervous system and if it gets absorbed to the blood now the cardiovascular system but comptam le de patki jing betau be jumpang cancer pari be ndi ngam ong patai ki baba wa ikini ki nong de ro kha ki bakta ikini ro kha yo karba jema ki khot occupational hazard hagaba ne ki te jing smile ki fumes mo ito ba la na try tayo juya yo ro jing smile jong formula ni she yo inde sa ki khma na ta ki fumes ke ro na ba the to la mbo ki jing ma ba la yo cancer jong ki sinuses jong nasopharynx to throat and the nose and the throat connecting right nanta bende ki la yo irritation in the skin nanta gadon ro ko jing la ba ki la yo pang myeloleukemia na gadon jong ki the po jing ma ang tai ba and what ni ba de ro tahi ya ka ban ong hi we ban yang ya ka ni ga yo do khamo ban banginam depend chu na bar nga kai kana shim for sakat tu kan ni namar ba kubalong hi ka ni ga fisheries nga kai kampat da slam than e la ban long ban should introduce nga la ban ong na mahagi por man shwa hagi por bangina khna mangiro trai PE baki unjudan pung tahakar pa jongaro handai ba haden ka ni ka aquaculture mission baka mi ka to ti kelas dang ban mi kipung dan dalam mi pada kipung mentah kadang simpur kadang renkam yang ni bangin ba yakin nongrep jongi nama bakani ka kam ri dok ha ka laban long no ngen laban ong no bakade ka kam joki nong wei kam de ka kam ka jongi with traditional jongi bangin ri dok ha te mentah ka simpur yakin nongrep jongi mentah ban ri dok ha bat kum do ban bat ka dok ha bat hado mentah ka tasnam do dang bon ini kinong ri dok ha jongi ba kim pat tip ro ban ong no ka plantation rang le ne kum no ban penroi ban penbun han reng ngasut ngui kini kinong rap dok ha jongi menta ki las dang ban treshi dom ban nilai I ban ka production jong kapung jongi ro nginam patla ro ban compare ban kiwei states namar ba ka wei gede ka temperature ka bakta I ka growth rate jongki jong ka jing he jong ki dok ha le ne ka jing ban poi ki dok ha shi ka table size fish wala kata ro kumalang mentah haga jing ban ye kini ki import fish kumong haga jing ban jong ki ye haden bala khang kum to mentah ki nogrep ki jongi bu pon hi mentah tang mentah kesngi ro la pon ma ki ba phone yang ni bangin penyai yo no ye ki dok ha jong ki
Handai habangi perkat pada wala kata kumbo oi pindon kong gesngi ba kini kinong ri dok kha jongi kinong rap dok kha kimpat long no kita kijikai blayot handai ru hadin ba nakaliang ka jong ka office jongi la persiang panirap yaki ba ka jing e ka long ba kum hamantahi la bon ki beneficiaries jongi ba kolingi handai ba ha ka jing bon ka kumbo ona mentang por slap ngimla ban penrengat ya ka But tang ba kumbai kabusna ba yaitu pi at least pada mentah hi dokha kilas sedang banpai ha yo. Kandang simpor hi yang ni sekato kat ni hado bangindang la ban penpai bai tang di dokha ki bana na po na ki local jungi. Andai kumbalang mentah sistem ai kublai ki nong rap dokha bagi tracy tong at least mensua ni laban ong na ka culture ni long zero andai mentah at least na ka culture ni la sedang ban yo. Kata kawen ni nama ko ba ang pin ba ngamla ban setting ya kador kata that's one finding maybe and suggest but there should be control in ka market ke dibadan ka market control price control ya ka door ka mall jong kini ki dok ha ni kini mar ba ni dan ka supply tambah dok ha is not one of them